Aduk kat no ngin syaset patok paune virus. Haba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena ke kelam. Kajingdan ya ka Surokbah ka bahe bat ka bayar kala pensuk shi ka de ya ki nonglet ki nongwan ki bawan na kaleng ki wei pat ki jella bat kumju ki bana ki wei pat ki ri henrei na mar ka jingdan pat ki nongnya kali ki basim kabu ki banyak khlam akor kum ka jing Pynher Stet Palat pot iki kali ki jongki ka badala deru kim tip ka e ke ban saja haba Pynher Stet iki kali bat kane kamde ke babu jingma tangi ka jing em ka jongki simen henrei ka buru ya ka jingma ka bakrau ya ka jing em jongki weiru ki bajuya ban lei banwan na kane ka surok kumta don kam ban husiar bat ban adkar haba ya bannya ya ki kali khnang ban lai na kano ka jingja ka basnosi ya ki wei bat yala deru kumjo ya kane la sakhi ka wei ka kali khat saw Shaka ka bawan phai na Shillong ka badon new register number NL not iwei AD R Nriu saw iwei kala jan kala Khongpong Hapdeng ka Surokbah ka ba ha Khongdong ka Shangbangla kate ka kali kadai ka bajukit ya ki kali ki motor na ka wei ka jilla badan penpoi shaki wei pat ki jilla ba pher katai kala wanja de namar bu driver banya katai ka kali ula Pynher Stet shaba Palat pot ya ka kali hagaba omla shu bante lakam ya ka Pynher Stet Palat jong katai ka kali kabala penlong ban leit tenra how control divider bar ka badon bok kalong ba khlamdon kanu ka jingja ka basosi lane ka jingman saw yanu ru ha katai ka jingja Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.